Bah Kyrmen Skhem Thangkhiew ba dei mama jong u samla Ricky Thangkhiew, hadien ba ki la wanrah noh ïa ka met jong une u samla uba la ïap ngam jyllop ha Sohkhmi kaba don ha Sohra, u la ong ba ki la pyllait ban leh ïa ka postmortem ïa une u samla, namar kam don kaei kaei kaba sniew sha lyndet. Bad u la pyntip ruh da kaba ong ba ïa ka met ba dang sah jong une u samla kin tep lashai ka sngi ha ka Balang Presbyterian Nongkseh. U la batai ruh ïa ka jaka ba ïap jyllop une u samla ba ka long kaba jngai bha, nalor kata ka network ruh kam don. U la ong ba um lah ban tip na kaei ka daw ba ngam une u samla, hynrei ka lah ban dei ka jingbtuit ha ka por ba ki ïashon dur, wat la ki don kumba saw ngut kiba la ïarap ïa u hynrei kim shym la lah. Ka dei pyrthei, ka met ni poi tu shi biji shi pua ha ïit. Em, ngi la ïa request na ka seng jong ngi ka ïit ba ngin pyllait ïa kata seng seng ïa postmortem. La pyllait ïa postmortem. Ngi poi tang shiteng, ngim lah ban poi namar ka jngai palat. Ngi ïa kjat 4 kynta. Ka met ngi la ïa rai kum ka ïing pyndep lashai ka sngi. 3 baje. Jong Balang Presbyterian Nongkseh. Ka long ka dong ka lynti jai jong ki Nongkseh Shrong te ki pyni ka lynti ban hiar, ka long riat, ka long pynnoh bha spah. Te ka lynti ban leit sha wah te ka long khlaw ïa ka. Te ka mini bam jubri ka shen jingeh ba ngin hiar sha. Long ka shim ïa ka por ïa. Te ki tu ba la mlien ki trai shnong te ki kloi te ki mut tang shi kynta shi kynta tam ngi te ba ïa long 4 kynta ïa shi por ban poi sha wah te. Em, ïa kata te ngim lah ban ong ïa kata te ki jingïaleit lang pla kini na pok Synod College pla khynnah ym dei ki leit leit sha. Te kata ka jingjia ban exact ban ïa batai ruh kata te ngim lah ban jingbakla jinglong briew mo. Ïa shon dur ki ei pok wah ym tu. Te ym tip ba thaw sniewbok ki khynnah ki la ïarap ïa i. Lai ngut saw ngut ki la ïarap ïa i ban ïarap ban shim ïa ka met ban ïa tan lang to por ba ki jia. Sniewbok ba ka khlaiñ ka um. Kim lah ki ma ki ruh la shah rong lang ki. Te ngi lait sha kadiang, ngi lait sha kamon. Ngi pyrsa jong nga pok don hapdeng tu ym lah ka um kam bret ngin sha sait. Te ngam spah. Em, da ju pa ni ngim da. Ïa ka met ngi ïoh pa shi. Ngi ïoh jingtip ngi shini shi jrong ka long beit 1 baje, 1 baje 10 to. Jan ngi. Kam don network siti. Sha riat sha don sha wah te kam don network. Ka shem jingeh ïa ngi kumta kam don network. Bus ni. Ar bus ni. Te city bus ki don 34 ngut. Te hapoh ka minibus ki don 47 ngut. La 43 ngut, la 47 ngut ki don. Te ni lang.